ki paramil bi bagi parlok baro ngabdiang so bahaya pi shani ko online worship service jong kabalang Presbyterian pokse hakanu nu juga pidan hak yengi sang mujong pi ne ke jakatrei ki jong piru ngabdiang so bahaya teng jong trai bono bene bi jongi uji sukres punya pa shu ble ke jing tuai uble bok pa jingi ubah beneng uble ubadap dak jing id bag jing snai ubelai ubakhrabor ubadan bor bakhuj utrai ki paj mi wan ko try kom de ban mane bandam si mahmad kaburom jongme ban ruai ban yoro ik jibenim jongme ko try be id ngi doi pun khuj ik donot ik jimut berkhat ke jongi ngin mane mer hakaman si mar ka jisha ngat wai to khilai loy dum se bakhuj ko try khani ka jaka pada ki yeng kisam pada kijaka borok kaba ki bangai ki snok lang kutra be khani kajing mani kan long ningkong anak banta ban pen kraw ya keburam jongme kan long kajing pen thamai bor yangi we pi we naman ngi pan hagat ngajung turai jung Yesus Kristus amen gini simenta banjurai lang ya kajing ruai kaba arspa sanpho berhadin jong ni kajing ruai imeses marbanyang sekretari jong kejisengan thei jong kabalang ke jongi in yalam ka bapuli na ting jong blei but ha ka jing duai anong pen im tuan komi hai hangi kajing isnei jing thong jong mikin nang terkhong klem uslap kajing ai atrai ken mau atrai ken mau jing ya rab kan wan nami wat long chu ubayen jing ai to pen shai hangi naneng yo baklem kabor men sim kenya baroki jing thong atrai ken mau jing yarap kan wan nami kalalong itelat shisin kabaje ngam ka kupen timen ka takak tin jong mi ya ka donut kum jen atrai ken mau jing yarap kan wan nabi hadin ka takalang rekyang kijing thong ru lajan yam kila krau bor kiding sia ya ukau kin sakojam atrai kin mau jing yarap kan wan nami Shua bangin let shuk blai ke jing duai an pulai kat tu kan ni ke bentana ke tin ke jong blai bingla ban shem ka jerwai sam kan lenong ka ba arfu a nri pu ar ka khot ka ba san adu ka ba nyo
hukum juru na ke kitab jong Isaya nong basau puwei ke khot ke baspo bat na ke siti ke benengkong ke jong Petrus ke nong ke pesan ke khot ke Henriu hadu ke baprah ke ketien ke ba ongkom ni kumen sim jonga tu ap kermen tang hau blei na ba ka jingkmi lenti jonga kalong na u tang ma u balong mau siang jonga bat ka jingpen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on pen ki yanga bat blei ulong ka jingpen im jonga bat ka buram jonga mau siang ka bor jonga bat ka jakari jonga kalong hau blei tu wat shep ting me namar ngalong rengkat bat me wat ngoma namar ngalong ublei jong me ngan pensat bor ya me hot ngan yarap ya me hot ngan kershan ya me dak keti kamon ka hok jonga tu pin penrit yaladi namar kata hapok ka keti ba kraw bor ka jong ublei bo un yo pen kraw ya pi haka ya ba bit dak ba bread halor jong u ya ka jingku slai jong pi baro na ba usumar sukher ma u shapang jong pi tu pin le atkar tu pin ya sharai na ba tau nong yele jong pi u ba soitan kum using bakerhu u yat keleng u da wat knang ya unuru bo un yo ngot li blei kerku ya jing puli ba jing shashko na tin ka khoi ka jong u ini lek lang shu blei jing tuai ko blei ko pa jong i bahab neng u try jong ki met u try jong ki men sim jong i u blei ba kraw bor iwan ko pa ha ka ni ka por ban aingu e ami namar ka jing e ka jing isnei ka jong mi bat ka jing bahas bun ka jong mi baro ko pa ba mela don rengkat bat ngi ngila ban long kumni kumbangilong dai da ka jing e blei ka jong mi walangi im ha ka ni ki sngi ba ki ya ki bangi bun ki jing e ki bangi kendu leng ba ka ni ka klam ban ko try mela don rengkat bat ngi kumba mela kular ko try aga ketien ke jong mi ba melong ko try ka jakari ke jongi ban melong ko try ka kut bas kem jongi ki khon ki bangai hame try jisu be ngawan ban aingu eme na mataka ni ka por ka bakentang mengila ban don kumni ko try ka yeng ka bakhut ka bakentang ka jong mi hoi ko try ai ka buram ka jingu shame wala bon teliki benai ngim selayo ban kiu skaying ka jong mi ban menta ko try mala play kalat bangila ban kiu skaying ka bakhut ka bakentang ka jong mi ko try da ka jing yalam ka bor men siam ka jong mi ka jing ai ka jong mi ka jing start ha ki pastor ki teman mesan ki khot komti balang bakin pen ya ki kam ko try bakin pen bot ko try ya ki an ki bala bu dak sarkar ko try oh ki don shibon ko try ki jing ke bangin le andai ko try milaya lambet mele lamrenti but what happened ka taru ko try nang don shibon ko try ki jing ki ba ki don parabangai na ki yeng ki sem ka jong ki ba mla ban kius ka yeng ka jong mi na ki ba bun ki daw na ki ba bun ki an ki ba perking ko try andai ko try ngi aingu but yami ko try ba mela plipat ya kani kalat mangila ban syakri yami leng ba ko online service ko try ba knang ba baro kin yo manya shimenta hakaban ya syakri yami ban pendon buram ya keteng ka jong mi bat khamtam hakaban shashkor ya ka tin nak pat ka bakhut ka jong mi ko try jisu be ni wan ko try ban aingo yami na banta ki baro ki ba mi mela ai ka lat yangi bangin la ban ya shim banta kum ni ban ngi ngai ko try ki bangin pendep baro kenda long ko try ki ba pediang hun hakmat ka khet ka jing isnei ka jong mi ngatwai ko try kerpang na ka banta ka balang ka ba mi mela seng hang ni hapok se ko try ngatwai na mata ki nong syarai ka balang ki pastor baro arngot ki temen mesan ki khot komiti balang baro ko try ya ka jing don kat ba ka jing ya lam ka jong mi men aya ki ko try ka jing start blay ba ki laon pentelun ya ka kam ka jong mi ka long ka ba bon ko try men ai ru ya ki ka jing ya long shitli hami ko try ba ka jing e kin ya train na ka wi ka por ba kin pentelun ya ka kam ka jong mi try jisu ba e hot mem shimla no ela ka jong ka balang hadu ka ni ka por ngadwai ko try nang manta ki mission field jong ka balang ya ki ba me
Melapas yaw ya kabalang makan bu iki mission field ko try. Ban tray ban pinbanaya ka gospel jong kajing pin ay ka jong mi. Hoy ko try. Kiba don haka ni ka jela. Haka ribat haka. Sabar kari ka jong iru ko try. Don kat ban baro ki mission worker ki bat tray ya ki lengkap tray ki jong ki. Nang pin klan bor ya ki ko try. Hapa deng bon ki jeng kinang long ki bas scam bat ki bayai ne scam hami. Ba kinang la ko try ban pin bena. Ya ka jeng pin ka jong mi ko try. Bat ban wan ra shibun ki men sim ki bakodor. Syaka hima ka jong mi. Try ji sub don kat bala ka jong ka balang. Bat baro ko try ki rempai yang Kristan. Don kat ko try bat ka wei ka wei ka rempai yang Kristan ka ba mat ik jeng ka ba mat ik jeng le ka jeng ko try. Ndai me long oblei jong ki. Ngi kmet shami ban ngi dwai shami. Don kat ba ki kon samla ko try. Jong ka balang ko try. Ki ba ban syakri yami ko try wat ai ko try baka bor baman kanya lam bakla ya ki shanu andai ko try ki long ki jong mi te try ki ba me la thiet dekat dor ba jong ka snam ka jong mi try jisu don dekat ki benta ki ba pher ki tanat trikam ki ba pher jong ka balang nadu ka jing seng kan thei ki nong ilam jong ka jing seng kan thei jong ka jing seng khna Sunday school bat ki wei ru ko try wala kim yo kalat ban kius ka yin ka jong mi andai ko try men don dekat ban men kerku ya ki ko try jisu be karpang ko try tu don dekat bat I pastor iba don ka benta ban ai ka kubor ka ban long ka jing bam ka jaman sim ko try ka ban sai ki ba bon ko try ki men sim ki bat lot ki baswai bakan da long ko try ka jing men to yang ki ba ngap bat ki ba shashkor baro try jisu hoy ka jing pen krek ka long ka jong briu ndai ka jing pen janai kan long ka jong mi ko try jisu baki aka baro ka ba in kren kin long ki ba wan na ka het ka jing snake ki jong mi bat kin da long ka jing kerku ye ki ba bon ko try to shim ye ki por basa da ka ba ma bat klet ko try ye ki jing du na ma shem ka jing im jong mi ngam nang ban roi man pan kat kum ba dei kam mon ka jong mi ye ki ba dei tu priang bat ki bam dei tu ma na bai ki ni nga pana ka teng ka ba don bor ka jong try nong penim nong siu spa jong Jesus Christ. Amen. Hani ka pol ngin ye beteng ye kajing mani kajing ublei da ka ba ni ai sha kam ko jong u ngin lum no ke je aingu yeng isem ki jong I bat kar ba dang lum mi ke je aingu ngin yo sngo yi jan wai ka bakar pang nai mesta kersoi pada The things you're going to get right, getting John Mit along. Go rest high on that mountain. I know your life on earth was trouble. Only weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven and shouting love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gather round your grave to grieve. Wish I could see in the angel faces when they hear your sweet voice sing. Go rest high on that mountain. Son, your work
brom ke jong u. Amen. Tungin pengen tangan ke jeng ai jung is kamu jong blay. Ublay badan bor borok utun rai jong ke jeng ai babha ke jeng kerku borok ka bangi yo pediang ha ke jeng im jongi ka bala ka sengi. Sisa ko trabe e kuma malaku lar ko trai. Kamdan ka wai ka sir me no ko trabe e jengi. Me pendap beng itu nong kamu jongi. Me kerku ki kam ke jang jeng ki jeng sar jongi. Bana ke jeng kerku ke jeng wan lam ini ke jeng ai ki borit nakabenta. Banlong jing ai ngu aka yeng ka bagantang jong me tu simti ko tabi jaki tu kerku tu bagantang jaki bahang no bagin pendan kam kan long nak banta ka jipun kraw ya ka kerteng ka jong me ka jipun yar ka hima ka jong me ani ka persai kerku ki barok ki balano senyang sya kam ka jong me namar ngipan ha kerteng ka jong trai pun ni jing Yesus Kristus. Amen. Ni aingu yublay na margo khubor ka bangli osngo ling ba ka jirwai na I ba kersoy melim pada brin kerku elo jong syakri ya jing syakri ka bakol dor ka jong ka balang bad hang no no blay punun kam lim bagi sab telan ka blay hi ula ai ya u ngila poi syakwe ba ka benta jong ka jing mane ka jing yublay ba ka takalong ban sya skor ya khtin jong u panu ba jipun khre igi dono digi men sim jong I ban pediang ya khtin jong blay man khot ya ka praise and worship banyak lam yangi ya ka jirwai pendam men sim banget bagi jirwai ka bagi snok lang kan ra ki men sim jongi ha ka bagi men sim syaka jaka ko beli udon bahadin jong praise and worship ngin si osngo yu hubor na htien ka jong blay ma khot lang pi ni no phai sni bania syakri yu blay bania penun brom kerteng jong blay bania hui pi ka kti jong blay ka juye kner ha ka jingim ka jungi we pi we ban nganget pir pia mat ka ta ju jing kerku pir pia mat ka ta ka ju ka kti ka blay u kder u yada yangi khamtam no nu knyang jing pang u bla sar pro oi gari kumta khodi pi ngi rwai bania ro yu blay bania mane yu blay ka long shimanta ban aingo yu ai bang ni ka por ngin ong min sim jang atu yoro tribe blay jungi ulong bakra kom ta ngin ya phai ni ji roi ba ars pak ne puar unong roi sha min sim wang haba atrai ni perkhat hi kam gi jong me angin umla ban mudur ngon perkhat ya ki kam ba bo blay ule ka jingim gi jungi kom ta ngin ya roi begin pelej jingmon ka khot ya pi ni sim ta lam bat ngi de kasur ka ba jam kasur ka ba ngile ban ai ti so blay haba atrai I kam jong ngang berkat kado ngadam da jing lingo bakra ngai ki klo
เล็กมันไอ้งูอยู่เลยกุมตากว่ามันก็เป็นรวายเป็นเต็งนี่ก็จะรวายก็จุกงาจุกว่ามันเอาไอพีบ่อะเป็นรวายนี่ผู้สอนรวยกินตีนอายุบุบเลยอุกว่าอย่างงี้การโนงิลาบันไอก็จิงรอก็จิงโชบเลยการโนงิลาบันไอก็ตะก็จิงไอ้งูก็จิงโชบเลยกันนี่ก็ลองกระปอดมันกินวาดอย่างละดีเมตุลองกระปูรำบาดกันจิงโงรายีวันบันมานิยามีบันเป็นคราวกระเตงจองมีเมตุลองกระปูรำบาดกันจิงโงรายีวันบันมานิยามีบันเป็นคราวกระเตงจองมีไม่ลองบาคราวเมเลกีกัมบาบาคราวอมเนนูบะกุมมามีอมดานูบะกุมมามีไม่ลองบาคราวเมเลกีกัมบาบาคราวอมเนนูบะกุมมามีอมดานูบะกุมมามีดอนกุมมามีตรายยิ่งมีทลองกับบูรำบาดกับจิงโงรายงี้วันบันมานิยามีมันเป็นคราวกระเตงจอกมีให้เมตุลองกับบูรำบาดกับจิงโงรายงี้วันบันมานิยามีมันเป็นคราวกระเตงจอกมีลองมาคราวเมเลกีกับมาบะคราวมนุบกมมามีอมดานุบกมมามีลองมาคราวเมเลกีกมมาบคราวอมนุบกมมามีเมลองมาคราวตรายดานุบกมมามีลองมาคราวเมเลกีกมมาบคราวกับบูรำบาดกันเชงโงตรายงี้วันบันมานิยังมีบันเป็นคราวกระเตงจองมีทลองกับบูรำบาดกันเชงโงตรายงี้วันบันมานิยังมีมันเป็นคราวกระเตงจงมีไม่ลองบาคราวเมเลกีกัมบาบาคราวอมนานูบกมมามีอมนานูบกมมามีไม่ลองบาคราวเมเลกีกัมบาบาคราวอม
Melosi shau play, berap dekat singim ke singai. Kom ta try ni pendem melodi khmat jame ni kapor. Manaingo eme ko try chiswi. Ike jingle abha ke jame ko try kan. Bengimla bani idi khmat ke jangi try. Rebengila ban so tho pat ko try chiswi. Baka bor ka jame. Kalong ba khrau si sha ko try. Kom ta ngi wan man aingo eme ni kapor ko chisu. Ling bang ni ke sur jingwa yaro ke jangi ko try kan. Oi ko try ngem don e ban asha mi tang ban ngo kat banang em ko try. Ko try nang ya dai ngi ko try jiswin. Kan mau try kri hasi. Kan mau ngi try bob ha yang banda. Yang ngi ko try jisbi baby me. Shimi ni ka por ban sa ting jis ngi panamen. Nam ta problem amen. Ka khubor nak ting job lay gaba nginya puson lang hakane kano pai singi kalau ka phang ka boong khnyot lang ya ka gospel but ka jinget khnyot lang ya gospel ba ka jinget ya ka bala panchong no rim na khiti chi hebru nang basaw idu khod iwe but ar ka ting job lay ko ongkum ni namar kata tungin septieng habadang sa ka jingkular bandaj besut sha ka jing jathat jong u yo kumno re kumno unu na phi un imat ban omkot shaka namar shisha hangiru laya lap ga gospel kumbah ki taru hanre kata tien balayos ngo kam shim pen mento yaki namar om shim lakhnyot lang yaka bat ka jinget ha kita kiba layos ngo tu boleh kurku yang jing pulih bagi saya skor yang tien kajong u nginya pechwa khendiat kato ne sa phang kanik sithi sigi hebru hado ka bakut jong ka spasnam ka banengkong omdan ka jing yas thu jingmut ni ka jing ya hap jingmut lang jong ki bible scholar sa phang nong tho jong ka ne ka sithi kita buang badai u Clement jong ka Rome, kita buang badai u Barnabas, kita buang badai u Paul u apostol, kita buang bala badai u Lukas u nong buat jong Paul, ni u Apollos u Wayne kinong yalap, lani ka Priscilla, kibala tho ini sithi, hakas pasam ka balai u Oregon u tho kumni. Wah bangi pulih ya kasithi sha ki Hebrew ngin syam bakaru kom tho kar komponen kami ya ka khtin Greek kai pher shibone na ki we par kasithi ki ba la tho u apostol Paul penban habangi pulih ya ki jing tho pat ya ki jing mut ki betan haka ya ka theology kabadan haka ngisham bake janbha barki jingmut kibadon ha u apostol Paul baru ongkum ni ladan bakli yanga ngan ong dakabashai ba ki jingmut kibadon kijing perkhat kibadan ka theology kabadan haganik sithi kadai ka jong Paul tangbau bala thopat ni sithi ula mandai do weipat lesi bo Paul ula shania lani bo ubakan mau yang ji kai ki jong Paul bo thopat hagintien jong uhi kum tau ong balang ka no ka balang ka ba ong badi Paul lu ba tho ya kanisti wong nganda soburam ya ki balik komtan namar nado ke porhandai ki balang hi ki nget badi Paul balat ho ya ni sithi tambo organ upun kot kumni wa mano balat ho ya ni sithi dei tang ublei ubatep kabadon kami kolong bangin puli ka namar don shibon ki jibun pau ki bokol dor ke jong ublei ha kani ka sithi kinang thok mentri ki ong ba la tho ya ni sithi shigi Hebrew
Siapang ka bokut jong kasnam ka refulai din jong kuris lani ka basdang jong senam refusau hadin jong kuris haswa kajik penjot ya ke temple. Shanu lat ho bat ka egajing thmu balat ho ini siti. Ke scholar ki ong bakitu syaki balat ho ini siti. Kini Kristan ki bala persang ki bala sedang artatien lau jisu udai nem Mesaya ubaki kilap. Nama aku majrut ho jungki ka jenget jungki ki ngau tho bo Mesaya ka kum balai tho lupa unwan kumus ibu badan bor uta militant king uban job ya kathama uban pandemic nong sun jong ka Israel ha kisajat jong bahaba jisu uban tukum ubriu bat habala kemiu habula shastam habula yap nanta hadin bola mi padru ulap pai dan syok berthai katba kibriye ki babut di upat kimat ia kajing syak pencutam ben ban ya kajing job benik siti ke Hebrew haba ka kren ya kini ki bentah koong ba le thu lupa sepang jong Jisu nado temen keberim bau Jisu onde uling do kum ki Levi handre kum orang bak ling do Melkisedek uling do jong ble bau Jisu uwan ban pendep yang de kebentah ubakum orang bak do uaiti daladihi yang je ulong langkanya daldihi nak bentah kajing map entah kajing siuspa yangi naki pop ke jongi ulong usim tangba kata kajing long sim jungu on sapen pau hakapor bakaya ko beli ulabu begitu kita buat juga nama kata kini penlong kibai yaisha bakem dei bal snow flah bakum kinong buat jong Jisu ngidei ban saksitom ha kani kasih pangpor kita kilong kindat kijing batai japang kasih siki Hebrew nginya pai mentah syak mat pedeng jong kani hubor kebentah ka beneng kong yang balasat nai ni dukot kelong kani kajing kular bandaj besut sya kajing jathat ka jong ublei unong tho ani beneng kong wong kum ni namar kata haba dangsa kajing kular bandaj besut sya kajing jathat jong kajing kular bandaj besut sya kajing jathat jong kajing jathat ka jong ublei ngi magisngi jong kijing kisngi jong kijing jenjar hakiba kamet jongi kamla banjathat kamen sim jongi kamla banjathat bat kajing suk bat kajing jathat kaba kaparthai katarwa kijengai ba banyanujor bat ka kaba ka khting jomble ka kular lengba jong Jisu Kris la tho bo Jisu u ai hangi ya kata ka jing suk bat ka jing jathat ka ba ka parthai kanam la bat nai la no la noru ngi pliones khatsau arphnyo badu blei ula pha yo Jisu Kris sya ka parthai banya lam yangi kum u no aplam ro pha sya kata ka jing jathat sya kata ka jing jathat kibukin thau menteri habai kran sepang kani kajing song that kajing jathat kajing sup ki ong kadi kajing kamut sepang ka beneng sepang kajing song that ha beneng onda lawai kajing im ha kani berthai tenre habangi kran sepang kajing sup kajong bele kajing jathat kajong bele kadai kajing sup kajing jathat ka bangin la ban mat wat haka perthairu hapdeng jong kijing yale bagijing kaba mimat bat ka yengru nak benta kajing jathat kabam jukut ha beneng haka yeng shongne kabola pun khre onda kal de kapor ba ngin le chata bada bang ngisou thu bangi don yakani ka jingkular ban lei besut sha ka jing thai ka jong ble bakan poi ka por kan poi ka sngi jong ka jing thach
rengkat baru belehi hakajing don jong uhi ngidei ban snow shingan ngidei ban snow tengen wat hapdeng jong kejin juk ibabun kebagi mat hakani kajing im kabenta ka ar kolong ko ongkum ni tungen syapting yo kumno rekumno uno na phi un imat ban om kot syata kamat kaban kong ngiran sepang kajing kular ban le besut chang jat haj ong shu no tho ke hebru uang tang bang di bat syapting yo kumno rekumno ngim kot ban let rung sha kata kajing jathat ngim long qualified ban let sha kata kajing jathat wat la kata kajing kular kadang yeng hado bentah kadang yeng nak bentah kan ka menta jong jiem kadang kandang yeng hado kasngi kajing wan jong trai tang ba la manan mano nangi kiban om kot sha kata kajing jathat ini kiban om yo besut sha kata kajing jathat ngan pulih bini yang penungkong ogum no nama kata tungin syap tieng habadang sa kajing kular bani besut sha jathat jong u yo kumno rekumno uno na pi unimat banom kot syata balegi nom kot syata kaega daw kaman penlong yangi bagini yo beli rung sha kata kajing jathat entangi pulih ka ba ar ko ongkum ni namar shisha hangir ulayalap ka gospel kumbah gitaru handai kata tien balay osngo kamsim penmentoy yaki layalap ya gospel ngilay osngo ini gospel tangba kata gospel kamsim penmentoy ya kajing im jong kita kiba lay osngo kai kini ka gospel tada batay lengkot je ka gospel kini ka khubor ka ba kini ka khtin ka jong ble bana ko bangin ya petang ya ka wei ka jing batay spak ting jong ble ka bala syam hakani ka jukal nong hikal nong basaw ha ka ar ka ongkum ni namar ka khtin ble ka long ka ba im bat ka ba donbor bat ka ba khamnep banyakan nu ka ba lam arliang serti bat ka ba pei hadu ka ba pengklat ya ka jing im ba ka mensim ya ki mat ba ka klen sieng ru bat ka ba bishar ya ki jing mut ba ka jing themu ka do not namar ka khtin ublai ka long ka ba im bat kabadon bor lingba unah tulpa isaya ublay uong kumnis pa khtin jungu uong bakani khtin jung blay sim bakala mi nastur jung blay kan ompai suda na ublay harekat mendap ya kata kaba usngo bha kan roiru hakaba ula phaeka ka khtin jung blay kam ju phai thli kam ju phai suda puli isaya sanbusan kedukot ka bahadwe nama khtin jung blay kolong ka ba em katray kam jong ajipan em kolong kapat don bor ban ban em kantray dep ya ka ek bu bele ulat mu nang ta ok su kani ka khot da khtin jom bele ka long kum ka white lam ka ba arliang serti kemur ka ba nep bro art likiliang ya kata ki ong ka white lam ka ba arliang serti bale namar na kabanta kibanget na kabanta kibalanget kolong kabor siya kajipunim o pol ngi polisi no ro mulang kong kan riu ong ba ngam sola ranja gospel kejubres namar kolong kabor kapapenim na kabanta jong kibanget ko dan kata kabor Henry na kabanta kibanget nam ta kibam pediang ya gospel kakting jong belai kata kabor ban penrem yaki sido bam cukut ni pelion selong belai khot khat prak ong kumta utau bam nget ula rem lupa nama kata kadika lam ke ba arliang serti katan kanep bro arliang nam taki banget ke jipenem ki bam nget kila rem lupa kakting jong belai kalong ka banep kalong ka ba khamnep ka ba penpei
haduk ba pen khlat ya ka jing im bat ki men sim ya ki mat ma ja klen chi eng ru ki mot yu ni tien apun pe shadu ka jing pen ya khlat ya ka jing im ba ja ka men sim ya ki mat ma ja klen chi eng ha ba puli ka nem ta kan ni ka jing mot ka bu boleh pun sai nga ba ka ta long ba khti ka jong boleh kapan pau syai kedar kabishar ya ki benta ki bajiliu tam jong ajing em jongi baro par kaktin joblei kan pen pau ka ai ha jing jongi kabalong kat gom kado ka pen huni jing kwa jagado bat ka ai ha jing jongi kau penhun jublei kau penhun ni kajing kwa ka jong uman sim bok hoj ka ting jong blei ka examine ka thau tarjur ya ka jem jongi baro par uja kajing mut kajing berkhat ki bari jongi ya kajing kwa jong ka do nut jongi kala belong bateng teng ngi so kumba ngi le ka badai ngi le ka mong jong blei nambang na puli tu blei ngin shem penban bangi pen sobha ila di ngi le ila ka jong ka mont ngin shem bakaji em jongi kampul sen ka kwa papandep ya kijing kwa jong kahi kat baka men sim pat ka kwa man pendep ya kijing kwa jong blai uno rasam simong kenama kata kiale ka do bat ka men sim bat teng teng ka stom yangi ban penyepher kanu kabadai kabakenjado bakanu kabadai kabakenjama sim tang baka ktien jong blai habangi puli ka katan kabor ban penyakhlat ban pensyai kanu kabadai jong jing im hakado kanu kabadai hakajing im bakaman sim ni kata ka jing mut bunong thau wong ka pen khlat ya kajing im banyak men sim ya ki mat banyak klen chi eng ru nang ta ong syuk tin jong blai bakani ka khtien ong syuk kani ka khot baka khtien jong blai ka bishar ya kajing mut banyak kajing thmu jong kadonot kabishar ya kajing mut kajing thmu jong kadonot ngi puli yones kalong ba ning ko ka saw ko ong ba uji suhi ulong ka ktien jong ble ba uji suhi ulong ka ktien ka jong ble ubalawan na uble ubada da uke e borok ki long ki badai ban long bau niu jisu uniu ktien jong ble uyo I lot ya ki kai baro da hono jongi o ya ki jing mut ki bari ki jongi ngim la ban buri eru em na ngila ban buri ya ki jing mut berkhat jongi na ki majan gar par jongi na be de kam de jamban ngi wana ki ba e ki bo thoi ki jongi tang ba ngim la dale le ru ban buri e no ble lane nginum la le eru ban shet kla nginum la li eru nginum la da leleru ban syukur yau blei wei pu brieu hakawi gasngi ngede ban ai jingken hakamat jum blei ban hakata gasngi ke kai baro on satat madan ke kai baro ke besno pujim singi on satat madan hakamat jong uniu blei namata ogden jong blai uba bishar ya ke jing mut pa ja ke thmu jong kadonot ko jongi ba chu ong kani ka khot ong kani ka khot namati sha hangilai lap ya gospel kumbah kita ru handai kata ktien bale so kam sim lapan mentoi balai kam sim mentoi balai habali osno yo gospel habalangai kamshim mentoi paning habar hakani du hani ka ju ko khot unong tho shibru ai ka ju bab wong kumno wong namar omshim lakhnyot lang ya ka bagajnget ha kita kiba layosno tin joble ngilanget tang bakam pen mentoy ngim yo jing mentoy em yo jing khu ai bale nam bak khlem khnyat lang ni gospel bak jing nget jongi kumta kamat ka balai bar ka bahadu ko ong khnyat lang ya gospel bak jing nget ke belong ka thim ru jong ka ni ka jing kren
Iki perlok baik perlu jika di gospel jong kahima layalap syakaberthe baro dan sibon nangi kibale osngau bat kibalanget dan sibon ro kaberthe kibale osngau tambah kibam nget kibam tre ban nget badan sibon ru kibam pat yosngau ban ngayu yu blai upha mentakar hai ki syakri kerhai ki missionary ki belet syakjak bendreu ki bampat yo sngo ya gospel ban ngai baka por ke jong ble kin se sngo ya gospel jong je penem namba ka wei ke ba syakdar kolong bahang ni uni unong tho sig hebru ukren cha phang jonga ba jong phi ki bala yo sngo ki balai os ngau ya gospel ki balanget ki balong kestan nani ki bala tip dah kerteng kestan henry ki babun nangi ngilapan ya ka dono jongi habang yo ngau ya ting ke jong blai bat kumta ngeli bandu no ya ki jing mu ki babha ke jong blai ya ki jing kurkhu ya ka jing bha ba jing snai ke jong blai na ka jing im ke jongi Kawamut bagi sim knyat langi ka gospel baga jinget ke jongi dan sibun langi ngilong tang kinong sngo yak ting jong blai batang khandat nangi ngilong kiba pentrekam yak ting jong blai ha ka jim jongi ong jakob kasiti jugol no kon khor ka bo ar fu ar nangta ngilai os ngau ya gospel ngi ong ngi kamru bangi don ya kan jinget tangba ngim sim pen kelang ngim sim translate ya kan ka jinget jongi syakikam syakajing im jongi kapapau hala kesngi ong jakob lo ar khot kabakhat sau ter uang ba haba ngilanget jika gospel ngidiban pentre kami atau jinget hakajing im jongi namar ba kajinget klem kajing le kolong kabayap bar kajing le ru klem kajinget kolong kabayap kini kilong kum artli kibai tha kiba iraban kingi kalieng bakan ya chakamat the way uja kalong kabistom hadu rataban king bed ya kini ke lieng jong kajing im Kristan nantangi polisi upol skol style no malan ko nyau ko ong teka baro ka ba phile haka tien la ne kajing le to le ya baro ka kerteng uji sukris bu trai da ka ba aingo yo blai u ba pa da u kano ka bangale haka tien la ne hakam haba kuren chapang kaba pen kala kaba translate ya ka jinget ya ka faith ya ka gospel syaka jing im syaki actions man kasngi ong upol kano ka bangingi le man kasngi hala kasngi hakikitien hakikam ngidi ban le hakar teng ka jong Jesus Christ nak mataban penton buram yu dakaba aingu yo bleu bokupa hala kasngi bo ayangi ya kan ka lat ban le hakar teng ka jong Jesus Christ om don put ya ka no ka bangala ban le ha ka teng jong Jesus Christ ha ni sha baro ke bias no baga jing im ka jongi la lo ha ka yeng ka sem ka jongi ha ke lang sa lang jongi ha ke jaka tre jaka ta ha ke jaka yo jaka hat hang no bitan hang no haba ngi pendep i kam ki jam jong ka jing im ka jongi ngi ban le ya ki ha ka teng ka jong Jesus Christ kano kabamla bangan le hakateng Jesus Christ kalong lupa ka persya ia kamon ka jong nata dawngi mla bang khnyot lang ia gospel bagi jingit le jongi nangta dan sibun Kristan ki bayale persya wat ka jingit blem kibaile persya yang jehut ke jong blai nangta kibaile jengai no blai kibaile jengai hagajing snobha hagajing jersey jong kane kaberthai dan sibun kiba laphaidin dan sibun kiba ngai blai shu
Baki pop baki rengkang jongki kilapan ya kado nuot jongki. Kat hadu baki melak syuk ban pediang ya kadi sisha. Kabel pun pau do blay. How Jesus Christ utrai jongi. Dan si bo nangi habang li asung gelong kestan ru ki bampati kana ya kajing penem. Dan si bo nangi ki ba em kajing kestan ka ba sya job. Ha ki jing tenro ki ba bon jong berthai. Badan si bo ki barang sya te merau haki bor jong kapop namar kata ngi melak ban khanyat lang ya kan ka gospel ba kajing nget jongi nak ta kadau ki ba bon ki kestan ngi im kajim kestan ka baduk bah ha kajide bodu blay ha ne bo jisu below the poverty level in the things of God and Jesus Christ ha ka jaka bangin yo jimontoy ha ka jaka bangin yo jingkorku na kajide bodu blay ha bangim sula bang jat lang ngi malak ban penyas no lang ya ka gospel ba kajinget ba kajing le ki jongi Apostol Paul uang Filipi kalau mendengar kata penyo tang ba kerukong kajing im jong pi ai kanya dei pada gospel Kristus tang ba kajing im tang ba kerukong im jong pi ai ba kanya dei pada gospel kajong Kristus ba kerukong im jongi kanya dei pada gospel jong Kristus ngidei ban pertu buat jauh Jesus Kristus ngidei ban pertu buat ya kalau orang yang kajong uji Kristus ngidei ban yai be syakata kajing long kestan pengupol si Efesus kajing long rang ba bha kajing dap kajing thau kajing long rang ba bha kajing thau karan yang kajing dap kajong ukresi ban long shidur baru Kristus ban pertu buat Kristus nang ta bakurkom im jongi kanya dei barkubal jong Kristus ngini ban im karkom im kabak khot kabalong holy kabahok kabamsya kenopop hakmat jong kibriu ne khmat jong ble namar ki parlok bat ki parmit be ij ya gospel ke jong Kristus la banyalap om tang do thuliet jongi henrei da kajing im ka jongi bat ha kajing sisha ka kham tre kam ka kham don bor ha banyalap da kajing im banya ka banyalap do thuliet jongi ong we ukristan ya lap ka gospel haki por baro ta penun kam kentien tang haba don kam sisha lada ngimla ban kenyat lang ya ni gospel kaba ngelio sngo ka bangla pediang baka jing nget jungi nang taka pau ha ki jing le ki jongi de hangta boong ting jong bele imat nginum la ban god sya kata ka jat haj ka bo bele ulapan khre na ka benta jongi akan no basosir khay akan no baso sangsat bambang lada mangi kiba omri ki khur ki jom ble kiba omri ki kersan kinong buat jom di kris tangba haka kher kasngi ngimkot sya kata ka jat haj ka ba ulapan khre ta daw ngina puli kerhot ka khadwei jong ni ka jo kal nong basaw si ka hebru unong tho wong kum ni namar kata tungin yai minot ban le besut syakata ka jat haj yo bo uno ruun ha kata ka jo korkom kajing bom kongo inda puli ke siti ya bang khlam puli lut dina ma kajing bom kongo dina ma kajing bom kongo kajing bom nget dina ma kajing melaban khanyat lang ka gospel ba kajing nget kejimla ban im kat bakum ketin jom blai ka hikayangi dei hangta ba ngindu no ya kata ka jingkular jong kajing jat haj na mar kata ong tin jom blai ngin yai minot ban tresitom ban yo rung
sha kata kajing jathat habang puli ya kita jun pau kalong ka arhuwe khot khandai ha do kalong ba arfuar khot ka basan ngasut nat pau ni bulai jongi uba ai ya ka jimpatai ka ba shai kedar spang ka beneng ni kata ka Jerusalem ka bathamai ha ka balai thu in detail spang ka jing long jong kata ka beneng ya ka jitanat jongka ya ka jing kordot jongka ya ka lenti ka bla siang de kisyar ya ki jing khang ki kedop ka bla thau de ki molnai ka ba bon rong ya ka waduj ka ba sungur ka belong crystal clear Gila bandi ni ki ki basingyam jongka ba jong jathat ha kiror jongka ha ka jaka hangta don tang ka jing shai suda don ka jing dum don jing pang don jing sngosi don jing jau mat shu han rai tang ban wai tang banro tang ban ban pet ban kimi shan yak man it ka jong u Jesus Christ ba perkhat bu belai Uai, yang ini kijeng patai kiba syai hadu kata-kata bamanga pono pigi banget ngenda terang nado kadonut ngenda terang dah kaman sim boro bangin yo bandrung ngin yo ban besut sya kani ka Jerusalem bathamai sya kani baneng hata kasingi bu belai unwan syau yangi omla banyan ujor Barka airu ya ka jing krau ya ka jing tenat ya ka experience bangin sayo ang ta beneng ublay ulo ai ya ni ka jing patay bangin terang bangin nom du no bangin kot bandrung sya kata ka jing kular jong ka jing jathat abo no khoi wong bayo don unu na phi unimat bamya kot saka syakata jathat unu la mandai manga la mandai mapi kumnungi im kaji im kristan kumnungi penyadai ya ka gospel bakajing het jongi bakajing im jongi ngang mai amdan manu na preng jongi ubakwa bandala poi khardop bo jisu unong ngami thu ya phi keleno nanga phi kibauman borong itrang bo jisu un pli ka jingka unong turung sya ka jing suk ka jong ukan rad jonga bandrung sya ka jing ja thaj ka jong u asnat ke jirwai jonki hoppers kibarwai syapang katakan New Jerusalem hak pareng kakhoros ogumni Jerusalem I want to walk your streets that are golden and I want to run where the angels have trod Jerusalem I want to rest on the banks of your river in that city the city of God Jerusalem ngako ban yat hailendik ser ke jongpa ngako ban mare ha ka tugalenti ke baki angel ki yat kai ngako ban song thad ha kirur ki ba jai jai ha ka ta kanong ba ka jong ble bat ki paramet bat ki paralog kan bangin perkhat ya kani ka jing kular ka jong ble ya ka jing suk bat ki jat haj uang rukum ni habang ipuli ya khot ka banyo jong ni kalnong ka basaw uang menta ka sngi lada pinyo sngo ya ktien jong u tu wat pen ya ki do not jong phi ubleun kurkhu nam ta ka burom jong u amen tung nya tuai ublei bo khupa jong i bam neng
Ngi ai ngu malak ren hangi ko ren mak tien ka ba em ba tien ka ban bor jong me pendai ni tien ki ba em ko try ki do no jong hi mu ber khat jong hi ker khu ki skor bra ki ba skor ki tien jong me ki do no bra ki ba plit ba ki ba pediang so ba ka tien jong me ko try ya rap ko try i jing bi long om ta ki no sngo hundred ba pentri kam ki tien jong me ha ka jing em jing mlasi ba ja rap ko try ba kat bang dang em jong knyot lang yak ni gospel ba ka jing nang tangi pen la ya ka sha ka jing em ko man ka sngi ka jing nget jing ban pau ki kam ba ka jing le jongi ko rabi khanang ba onda poi ka ta kher ka sngi ngin kot ko rabi ej ngin sha kan tat no ko rabi ej na ka borong na ka bosud sha ka ja thai chong me na mar ngi pan ha ka ta jung try pun pun jing Jesus Christ ki ne baro amen tu boleh nukur khu ke khubor ke pun sngo ha bade jong jing tlot boleh nukur khu ya pi baro ki ba la sha skor ya ktien ka jing nukur khu ke jing em jong pi ya ki yeng ki sem ki jong pi baro ngi la poi se ba wai jong jing mani ki jing ble ni ro wai lang ka jir wai ka ba lais pa khandai ba de kata ngien sapen wai ya ka ni ka jeseng Jisu melong badam ya perthei melong kambun spakam korlong laka kerteng ya kaspa perthei pelon barokawe ngalayo batu blay barokawe ngalayo lambat ublay jing so bhangka kumat jombi nong kam kot dorshi kandei yaba ika kumat baro saudon kelengka perthei sintil saron jingiten nat kaboneng sintil saron jingiten nat kaboneng stibas kemka kerteng jombi habawan nong shun bantun jingyap hi u kelak hau en omlong shu banang leslum ne ba pen jom ngam dan shu tang ban riwai ne ba pen jom ngam dan shu tang ban riwai ngabadok ba lapin reus pa nga ukoy di blayolan henen hakalilong shirkay mentanga yairi washan ngamdon tang ban ngukat badang in ngamdon tang ban ngukat badang in hak ba wai no jong ni Jesus lok ka bathiang ka jinga e ka bra byang jong try buno pnem jing Jesus Christ ka jing e ka bana bam jukur ka jong blei bo kpa ka Jesus lok pun cha bor ka jong men sim bo khoi ki jing kur khu blong lai hoi blei ki ne lorang kat bat ngi ki ba skor ki bes no ti lang hani ka jing mani ki lorang kat ba ki khun ki jong me
Bamani ba syakri mehani ka rui ka jongi ba kelak satlak perthai. Nadu benta ba ceduk yo bam jukut ru. Amen.